Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki paid nongrep kiba shong sah ka thaiñ Block 2 haduh mynta ki dang ïai mad ïa ki jingeh na ka daw ba ka Karbi Anglong Autonomous Council kaba la pynïeng ïa ki khyrdop khrong khajna ka la oh khajna 7 haduh 8000 tyngka na ki mar rep ba kynthup ïa u synsar bad u sying. Ïa kane la pyntip u President jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Border Area Raid Nongtung, u Bah Blik Sohtun, ha ka jingïakynduh ïa u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Pynïaid Sing Syiem. Ki don kumba san tylli khyrdop kiba ka Karbi Anglong Autonomous Council ka la pynïeng ha ka shnong Jatalong, ha Sabuda, ha Umjaknieh, ha Madan Umwang bad ha ka shnong Mawsladieng. Ha ka jingïakren bad u Bah Blik Sohtun, u la ïathuh ba ka Synjuk ka la dep pynsngew ïa kane ka jingeh sha ka Khasi Hills Autonomous District Council bad na ka liang jong u Bah Pynïaid Sing Syiem kum u Chief Executive Member, u la telephone mar mar ïa u Chief Executive Member jong ka Karbi Anglong Autonomous Council halor ka jingdon jong kine ki khyrdop khrong khajna bad na ka liang jong ka Synjuk ka la shaniah beit ha ka Khasi Hills Autonomous District Council ban tuklar mardor halor kane ka kam. Na ka liang jong u MLA uba dei ruh u MDC ka Mawhati Constituency, u Bah Charles Marngar, u la ïathuh ba kum u MDC ha shuwa ban kut ka samoi treikam, u la pynpaw ïa ka jingsngewhun namar ba ha ka thaiñ Block 2 kam ju don shuh ka jingshah pynthut jong ki paidbah Khasi bad ka jingbuh ïa ki khyrdop khrong khajna. Na ka liang jong u Bah Charles, u la ïathuh ba u la dep ban ïakren ïa kane ka jingeh hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ khnang ba ka sorkar Meghalaya kan dup lah ban tuklar halor kane ka kam bad ka sorkar Assam. Nyngkong ngi pynpaw u jingsngewnguh ba na ka liang jong ki shnong, ki 22 tylli ki shnong kiba don hapoh ka border area kaba ju tip ïa ka kum kata ka Raid Nongtun, kaba ju khot ïa ka kata ka Block 2. Te ngi pynpaw u jingsngewnguh naduh kane ka EC kaba thymmai kaba mynta, naduh ba wan ine i Bah Pynïaid Sing Syiem kum u Chief Executive Member. Mar shen shim ïa kane ka kam i la wan mih da lade hi. Bad ngi la ïoh ban leit jurip haduh ha shnong Ummat. Bad une u Mawbah, Mawsying jong ki 12 kur jong ka Raid Nongtung i la wan peit da la ka jong khmat. Bad kaba kham sngewnguh ka long ba na ka liang ki nongshong shnong bad khamtam ïa ka Synjuk ka long ba i dei tang i Bah Pynïaid Sing Syiem iba lah ban wanrah lang ïa kitu ki EM, ki local MDC jong ka Karbi Anglong ha kata ka sngi kaba i la wan hapoh Ummat ban ïakren sngewthuh jingmut. Bad hadien katu i la wan phai, i la ong ba ngin sa nang ïakren kum ka council na kane ka Khasi bad na Karbi Anglong. Te bad ngi i shisha ba wat kitu ki MDC, ki CEM napoh Karbi Anglong ruh ki la wan ban ïuh kjat hangne hapoh District Council hapoh Khasi Hills. Te ngi i ba ka la don shisha kane ka jingtreilang jong ki. Dei ngi lah ban ong da kawei ka kyntien, ngam dei ba nga pynroh. Naduh mynno mynno kam pat shu don kane ka program kaba ki leh kumne. Ngi sngewkmen ba naduh ba la ïoh CEM ba thymmai, briew ba dang samla imat, i la lah shisha ban shim ïa kane ka jingkitkhlieh bad ba naduh kata ka sngi kam don shuh pat kano kano ruh ka jingpynthut ïa ki development kiba pher pher kiba ma ngi ki shnong kaba ngi ïoh ïa ki jingtrei kaba trei naduh kane ka JJM, kine ki MGNREGA, ïa bad kiwei kiwei scheme kaba ngi ïoh, te ngi la ïoh trei da kaba suk. Te bad ba ka mat kaba ngi don pat ha kane ka por ban ïakynduh ïa u CEM ka long ban kyrpad ïa i sa shisien ba in ïakren kham sani bha na ka bynta ka suk ka saiñ, na ka bynta ka im ka ïap jong u paidbah nongshong shnong uba don hapoh border. Hooid ngi don ki Khasi, ngi don ki Karbi, ngi don ki Nepali hangto, te ka mat kaba ngi kren ha kane ka por, ha kane ka jingkynduh jong ngi mynta ka long ba ngi don ïa ka jingeh kum ki paidbah nongshong shnong, ngim kheiñ tang ïa u Khasi, ka long u Khasi, u Karbi, u Nepali, ngi kren lang ïa kata namar ba ki don kine ki khyrdop khrong khajna phi. Ki don kine khyrdop khrong khajna kiba la ju lum ïa ka khajna ïa kine ki mar rep. Ngi la kren mynta, ngi la kular ruh ïa kane, ngi la Ym dei tang ba i kular, i la shim ruh ka phone bad i la call sha u CM jong ka Karbi Anglong. Te hato la kren ba ngi sngew ba dang ïa bun briew u ong dang don meeting te. Ngi ruh ngi la shu ong sa nang ïa kren phi. Te ngi pynpaw ka jingsngewnguh ba i dei i u nongïalam jong kane ka council jong ngi, u dei shisha uba kitkhlieh na ka bynta ka khyndew ka shyiap ha kata ka jingsngew jong ngi. Dei tang une u rangbah ba lah ban shim ïa ngi kane ka jingkitkhlieh bad ban wan ïuh kjat da lade haduh kata ka jaka. Bad haba ngi kren ïa kane ka jingeh kaba ngi don ban wanrah ha kane ka por ruh, i shim ïa ka jingkular bad im sali wat ban phone ruh da ka phone sha une u CM jong ka Karbi Anglong. Te ngi ai ka jingsngewnguh bad ngi lah ban ong ba ngi pynpaw ïa ka burom na ka bynta kane ka issue kaba ma i la shim ha kane ka por. Bad ngi khmih lynti na kane ka jingwan jingkynduh jong ngi kan long ka jingïarap na ka bynta jong ki paidbah nongshong shnong kiba don hapoh ka thaiñ Block 2 hi baroh kawei ba ngin ym ñiew ïano ïano ki jaitbynriew, hynrei ngi sngewthuh ba ki Khasi bad Karbi ngi long kum shipara. Ngi i ba hapoh, ha kane ka poh ka ri Khasi jong ngi ruh ki don shibun ki Karbi. Te kiba don khamtam kiba don ha border ngim dei ban ïa sngewthuh bakla. Pynpaw jingsngewdiaw long ba ha kiwei ki bynta kiba mih ki jingïakynad, ki jingsrut, ki jingïashoh, ki jingïadat, te na ka liang jong ngi hi kyrpad ba kane ka jingkren jong ngi kan long beit kaba jai jai. U pud u sam, ka jingpynbeit jong ki ar sorkar ngi shaniah ha ki ar tylli ki sorkar. Bad ngin ap ïa kata ka por, lada ki ong kano kano ka por ngin ap. Te kaba ka jingkwah bad ka jingangnud jong ngi hi ka long ba ngin ïoh shuwa ïa ka jingsuk jingsngai. Khyrdop khrong khajna hi ka dei beit jong ka Karbi Anglong. Ka dei beit jong Karbi Anglong. Phi i long ba ka jingbuh jong ki hato long kaba paw shai, thoh ba hato forest check gate. Ki lum bad ïa kine khajna ïa ki mar rep phi. Kum sying, u synsar, kiwei kiwei te long ki lum ïa khajna te na ka liang jong ngi pat ngi sngew. Namar ka jingïap ka dei jong ki nongrep. Em, kata ka dei ngim pat ong sha Karbi Anglong lane sha ka dei hapoh disputed area te. Ka don ha Umlaper kawei. Ka don ha Umsynduk kawei. La ar, ka don hapoh Sabuda kawei. Ka don ha Umchikni kawei. Bad ka don pat hatai hapoh Madan Uwang kawei. Jinglum khajna jong ki ka long na ka bynta kiwei kiwei ki mar rep ki shu shim beit lynsom to, ki shim beit ïa ka bai kit jong ki. Na ka bynta u synsar hi te ki da buh beit da ka dor. Da buh beit da ka dor. Bad ba kam dei hi ba kito kiba ap kito ka kit hato kin lum, te ki la wan bad kiwei pat kiba long kum ki manager. Ki la shu tip ïa ki ba ki dei kita ki moholdar. Moholdar ki shim wai beit na pud sha council, te ki lum beit kito ki moholdar ïa kito ka khajna. Te ki lah ban lum kawei ka Mahindra pick up kumto, ki lum haduh hynñiew phra hajar kumto. Te ka mut ka jingïap te ka dei jong u nongrep, kam dei ka jong kito ki nongkhaïi. Te kine baroh ngi la shah diah lut ha u CM ba in ïakren sani bha na ka bynta kane ka kam khnang ba to ïa ki dieng supply kumto te ngin ym kwah hi ruh ban tuklar. Namar kin leh katba ki sngewdei te kaba ngi kwah pat mynta ban pynpaw ha i pat ka long kawei ha kane ka rukom kaba kum ki nongshong shnong te ngi donkam ïa kane ka dieng thang. Dieng kumto te ki dieng ban shna ïing to te bunsien ba kine ki forest pat ha kaba ki shem haba ngi kit ki dieng ïap da ki kali kumto hapoh surok, hapoh lynti kumto ki bat ki pyndik phi. Te ngim kwah ba kito ki kiei kiei ruh kin shia. Em ki jait markhaw. Kaba ki dei hok ban lum te kaba mut ba kine ki dieng em phi la ka long kumne mo. Ngi ong ngi sngewthuh bakla. Long ba kane ka kine kiba pam ïa ka dieng thang dieng, dieng ïap kaba ngi shu ong. Ka mut ban kit napoh khlaw ha shnong. Kam dei ruh kaba ngi cross ïa kane ka check gate phi. Ka long haduh kata. Te lada kine ki forest pat kiba ïaid patrolling pat shato pat ki shem ha surok ki bat la ka bat te. Ka long kumta. Te ïa kawei ki bat pat hato hapoh Shakit pat jong ki na ka bynta ka forest Shakit pat jong ki, kata te ka dei jingsngewthuh jingmut jong ki hi. Ngim kwah hi na ka liang jong ka Synjuk Matuklan. Na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat jong ka Mawhati constituency, nyngkong eh nga pynpaw ka jingai khublei ïa u CEM uba la ai lad ban ïakynduh ryngkat bad ki nongïalam jong ngi jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong, naduh president, ki rangbah shnong bad ki nongïalam shnong kiba ïadon, kiba la ïawan lang mynta ka sngi. Nga pynpaw ruh ka jingai khublei kaba kyrpang khamtam ïa i Ma Blik Sohtun, uba nga ju ïalade da lade nga ju pyndonkam ïa i kum u fighter hapoh ka border, uba tip lut ïa ki jingeh hapoh ka border, uba long nongïalam jong ngi. Nga sngewkmen bad ai khublei kyrpang ïa i ïa ka jingkitkhlieh kaba i don na ka por sha ka por. Te kane ka jingïakynduh ka dei, ym dei eh tang ka jingkwah na ka liang jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong, ka jingkwah na ka liang ka jong nga. Hynrei ka la don hi ka discussion mo, ha ka por kaba u CEM u la wan shapoh katei ka jaka ka jong ngi hapoh Mat. Te na ka liang ka jong nga, nga pynpaw ka jingai khublei ïa u CEM kumba la kren shakhmat, ym dei ba ong ba ka don kano kano ka daw kaba ngi shu rah ïa u briew lane ban ai ka jingïaroh ïa u. Uba dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh, ngi hap ban ai ka jingïaroh. Tang ban kut ka term kum u MDC, nga da sngewhun ïa lade u CEM uba shimti ïa kane ka kam. Top da lade hi u lah ban pynpoi ha katei ka jaka kaba ngi mad jingeh, kaba nga la angnud la slem. Te pynpaw shisha ka jingai khublei. Te naduh kaba u CEM la wan, kumba la kren da i president jong ka Synjuk, ngim ïohi ki jingeh kiba don hangtei, ka jingpynwit kam don shuh. Namar balei u CEM u wan ha kata ka dur kaba u khot lang ïa ki nongïalam, ki MAC, Member Autonomous Council jong ka Karbi Anglong Autonomous Council, EM, nangta une u member jong katu ka constituency, Chinthong constituency. Te naduh ka por ba u wan ngi ïoh ïa ka shongsuk shongsaiñ, te ngi sngew dei ban ai ka jingïaroh bad ka burom ïa u. Te khyndiat pat de ha kaba ïadei bad kane ka jingïakynduh mynta ka sngi, kumba la kren shakhmat president, i don shisha kine ki khyrdop. Ha ka jingshisha ngan ïathuh ïa phi ïa kane ka issue nga la dep ban rah hapoh assembly ruh ban kren ha ka budget session. Te ha katu ka sngi ïathuh ïa phi, khlem da sngewhun than haduh katta ïa ka jubab ka jong Chief Minister ruh katu ka sngi. Namar ba ha ka jingshisha ngi kren beit ïa ka tax collection ïa u synsar. Hynrei i don ruh kiwei pat de haba ynda ki la ïashim bynta, ki poi pynban ban ïakren ïa u pud u sam, ban ïarah da ka map hapoh ïing dorbar. Haduh ba u CEM u la dom u khlem poi, te kane shuh ban jubab ïa kane ka bynta. Kata ka dei ka jingjia kiba ngi kynduh. Na ka liang jong nga nga la pyrshang ban ïakren na ka por sha ka por. Te nga sngewkmen ba mynta ka sngi u CEM u ong ba kin shim khia ïa kane. Bad kan sa don biang ka jingïakynduh na ka liang kane ka EC jong ngi nangne bad ka Karbi Anglong Autonomous Council. Ïa kine ki san tylli ki khyrdop kiba la kren shakhmat ngan ym bun ktien. Kaba ar nangta ka jingthoh diengïap. Ki diengïap ngi sha Bhoi ngi ïa pom diengïap beit. Wat na ki khlaw jong ki para nongshong shnong ruh ngim ju ïa don kano kano ka jingong. Hynrei kumba la kren shakhmat teng teng da la kit diengïap ha lynti, ki don ki nongpynwit. Te kane ruh ka dei kaba ngi buh ha khmat ba u CEM jong ngi un ïarap ban tuklar lem. Te ba dei ki kam pynroi baroh kiba hap hapoh constituency, kata ruh ka dei ka bynta kaba ngi la buh ka mat ban ïakren bad u CEM jong ngi mynta ka sngi. Te ka kit shyiap ruh, ka kit shyiap, ngi teng teng ngi kit shyiap na wah, ngi kit shyiap nong nong no, ym dei ban die, ban shna ïing, teng teng ban pyndonkam na bynta kane ka skim 100 sngi. Te kum kitu ruh ngi la buh ïa kane ka mat. Na ka liang ka Synjuk ka la buh ïa kane ka mat kum ban shu pynïarap mo, ban bynrap lem ïa kaei kaba ka Synjuk ka la pynbeit. Khnang ba u CEM u tuklar lem ba kane ka rukom pyntrei ïa ka skim 100 sngi, ïa ka JJM, ïa ki ïing baduk, PMAY bad kiwei kiwei kan long smooth bad kan long kaba ïaid beit bad kaba ïaid ryntih. Kata kawei. Nangta kaba bud nangta pat de, ha kaba ïadei bad ka jingpynbeit pud pynbeit sam, ka second phase. Ha kaba ïadei bad kane ruh na ka liang jong ka Synjuk, kumba ki la kren mynshuwa ki ïai kren biang, pynpaw biang ha u CEM ba kine ki 22 tylli ki shnong ki ïa long kawei haduh mynta. Ngi sngewtynnat ka jingïalam jong u president jong ngi, ki paidbah ki ïa long kawei bad kajuh ka sur hi ki pynpaw ha khmat jong u Chief Executive Member jong ngi ba ma u ruh un don lem ha ka liang ka jong ngi. Te kita ki dei khyndiat kiba ngi pynpaw bad da kyrpad kaba ngi kham kyrpad eh ka long ba u CEM jong ngi un ïai kren na ka por sha ka por na ka bynta ban wanrah ïa ka shongsuk ka shongsaiñ ha katei ka thaiñ ka jong ngi. Ngi ïohi ki jingjia kiba jia kiwei kiwei kum ha Lapangap. Ka mih ka jingïakajia, ngi ngim kwah ba kan long kumta. Kano kano kaba ngi kren, kano kano kaba ngi im lang ha kajuh jaka, ngin im ka shongsuk ka shongsaiñ. Ngi donkam ïa ki bor kiba halor, ki nongïalam kiba halor jong ka council ka jong ngi. Ba kumba long mynta hapoh ka district council ka jong ngi, ka jurisdiction jong ka council ka jong ngi, sngewkmen ba ngim pat i ba kan don kano kano ka jingmih ka jingïakajia, mo. Te na ka liang ka jong ngi, ngi wan hangne bad ka Synjuk ki Rangbah Shnong ban kyrpad ïa u CEM jong ngi ba un shim khia ïa kane ruh. Ngi da kwah ba kan ym mih kano kano ka jingjia, namar ba haba mih kano kano ka jingjia, ha ka jinglong duk, ka jinglong nongkyndong, ka jingeh, ka la ïaid ka ïeng, ka leit ka wan, lehse kan mih shibun ki jingeh. Kata ka dei kaba ngi wan ban ïakynduh. Te na ka liang jong nga sa shisien pat nga pynpaw ka jingai khublei ïa u CEM, ïa ka Executive Committee bad kumjuh ruh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong. Te ngi don kawei ka sur ba ngin ïatreilang na ka bynta kaba ha ka miat bad khamtam eh na ka bynta ka shongsuk ka shongsaiñ jong ka border ka jong ngi.